Kublai pi ki viewers ki perlok ki perdok ki persnam ki long kmi ki long pa ki khun sama shenrang bat kenthei hang ne pok kabri nhau trap pat komju yang hilang iwei pe iwei ki pajba no snong hang ne pok ka jela Meghalaya ka pe ije pe chungi ka ei kata ka mat ka bangakwa ban wanra ka ei kata ka phang ka bangakwa ban pen i pat ban kedau hakmat jongi lang iwei pe iwei hakane kapor lese don nap dang jongi ki belatip don nap dang jongi ki bompatip pat kat kum ke jing snow tu ke jongahi kane kala kata hadu kata pat kala kata ru ya kata ka hok long priu man priu ka pamut kata ka human rights te henry kat haduk menta upat ba us ngabjar upat ba le singi la ban ong tip ya ke jing sisa te kai ke banjia lada upat ba ulat tip ke jing sisa ningin suhun bet ban suya thnum na po ing la dei ka por bangi hap pan ai jing sneng ya kita kinong sensar ki jongi hakaba kom kini ki akor kile bat ki ditat no ya ka long renian jong ke jela ka bi je ke jongi bat baling ong ta arteli ki benta ki bang kwa ban wanra ahmad jongi lang iwe pe iwe kata kadai ka special tariff jong katanat boarding man supply boarding menta hapok ke jela ke jongi jong news nam arjar pulai bat ke jingtit boarding jong ke sarkar Meghalaya jong ke tanat boarding na syaki wei ki state lan ne syaki wei ki company bat supply pat hapok ke jela ke jongi don ayu selendat habdang jong ke sarkar MDA bat ki katu kat ni ki industries ki bala kamai de ki spak klur ki bala kamai de ki hajar klur hang ne pok ke jela ke jongi ngi penrem ru ha ju kapor pat ka don kamru pai ba nong snong bang ngim dei ban song khop ha be dei bet kani namar kani kala syak kata ya ka hok ke jong pi pat ka ei ka bang kwa ban wan ra hang ne ya kata ka special tariff jong arjar pulai lengba ka tanat boarding ngamla ban wan ra ya brok khot ngamla ban display lut ya brok khot han rengan supen ep lane meng su ya tu ep tangkat tu kat ni gi benta kiba kat no ke jing ya pher ke jing supply boarding jong ka sarkar Meghalaya syaki pajba syaki karkhana ki barit baria bat syaki factories ki karkhana ki balak kamai daki spaklur ki balak kamai daki hajar klur na benta ki pajba no sosnong ka jing penon kam ka paman kesngi lani kita ngilak ban ong ke domestic use kapoi henriu tingkah si unit na benta ki karkhana ki barit ki bangilak ban ong bagi kamai tang pau hajar sngi kom kita ki karkhana welding ka sarkar ka di boarding seki nyau tengka si unit hanrei ka basong lingo susu kalong babalai ka hap bandi boarding sya kita ki company ki bahe ki karkhana ki bahe ki balak kamai da ki spak klur ki balak kamai da ki hajar klur hang ne pok ke jela ka jongi hakador sau tengka si unit letit boarding na sabar pratengka ledi boarding syaki industries ki bahe sau tingka don ayu selendet ngatrai nila batong ka don ka ei ka ba nakaliang jong kini ki klik nong sensar ki persyang pan penjot ya kani ke jela ka jongi ki persyang pan penjot ya kani ke jat benriu ke jongi pan penjot ru ya ka ekonomi jong ka state pan nila batong pan leng pa ka jingle jong kani ke sarkar hakani ke dur hakani ke rukom PUE bat pisaki menta ka GIU ya ka tanat boarding ngila ban ong kala don ke bankrupt ngila ban ong kala don kata ka jing collapse jong ka tanat boarding jong ka jela ka jongi bat balai kawan kata ka bankrupt dan ke balai kawan kata ka jing collapse hang pok ka department dan hapok ka tanat boarding hang ne pok ka jela ka jongi kelong nomor ba ka sarkar kala lilam bat kala don ka ei selendat ka bana kaliang jong ka sarkar bat kini ke hespa kini company gila don ke jingete ka bakerpang selendet gila ban ong pat gila ban ong ne kalong ba sarkar MDA ka sarkar Meghalaya mta kum bakalong kum bang UI kum bang isaki kadai ka sarkar na bantaki hespa bat ka sarkar ban penyap ya uduk usup urit urie uluk ulah de ka don kam yang abad ye pi ka don kam ya ki pat ba no sosnong jong jela pengihap ban kendit bat ngihap ban le ei habai de kendit te kublai sibun ngim saya kenduk pat hawe kapor pat next video ka bangan wanra Ahmad ke jongpi kalong
Napanta kawai ka scam jong ka tenat boarding kabala penong victims ya ka state ke jong i